Uwei urang ba uladu no sundan ya kejingim ne ke step kat balai ngut kiwei pat kila Mynsaw jur. Hadian ba kawei ke auto rickshaw kemudian yu registration number ML B Nriu saw nriu nuat kaba kishong kala Khongpong hasurak ba National Highway 6 hakashnong Umsaw Nongkharai. Kat kum ketulong kubor na kipulen layat hu ba ketege jingjia kala jia hakapor kumba prashiteng AA minstem kat ba kiti kisawngut kidang thumu ban kiu syakathan kiu nain Henry namar ke Jingpynher Sted unongnya ketege ka utu umla asyu bante lakam ya ka utu hadu bakan nakala Khongpong sendan. Ha ketege jingjia uwei urang ba balatip kerteng kum uba stom siang syai lai punyo snam kerta na keshnong paham ri niai ula klat no haju badia kamet ke jong u na pinkit no syakajaka bu met yap hanong po civil hospital na kabenta ban pindep iki jingdon kam kat kum kikin don ai kat ba yu nongnya bat lem bat arngut kiwei pan kibla Mynsaw hagani ke jingjia la pinkit no syaka umsning CHC pat ke jingto kit halor ketege jingjia kadang ya chikmat.